Good evening, baro. Nga ay ko Blei yapi hakani ka janmit. Khamtam yapi ki hep kena, bat ya baro. Kibala banya senglang bat ngi hakani ka por, hakani ka janmit. Ban pet ya kani ka program kata kalong ka children's program. But nga ay ngu U Blei bangila banya don lang kumni. Khamtam ulo penyo hangay kamet ka bakot ka bakya bangala banyeng bansam ya kani ka khubor hakani ka janmit. Hapadeng jong pi ki hep kena but hapadeng jong ilang baro. But kumjuru nga shim ya kani ka kabu ban ay ku Blei ya ka team jong ka Good News TV channel. Baling ba jong ka niyo ban sngap ban sha score ka Ktien ka jong U Blei. Dai na hep kena. To Shwa bangin poi sya ka benta ka bangin sngap no ka Ktien ka jong U Blei ayu don ban hikay yangi tungin yalit lang ha U Blei ha ki jing doi. Kukpa jing iba beneng kumni patrai ngi wan hajan jong mi ngi aingu ya kani ka por ka bakhui bakentang tribe ngi yo banya senglang kum ki hep khna tribe it ban sngap ban cha skor ayu medan ban hikay ngi ha kani ka janmit pen kentang yang aru ka shakri ka barit ka bapop ka bajat ka barem pen chat bor a tribe it ba ke eke ka bangin yo sngo ha kani ka janmit kan long ka jing kyrkhu yang i baby way khamtam kan long ka bapanan buram ya ka kyrteng ka jong mi Sngoi ki jing khot kerpat ki jongi try kini baru aru ngingu ngidami pan bani pediang ka keteng Jesus Christ amen. Ti mynsiem te yo kumba filakan mau ngangit pia pet ya gani ka program last Saturday. Ting yu ba itu imes ila hikay syapang katu ka sakti ka babun telikirong ka ba internet day la pentai ki tuki colors ki ba pe tu ka sakti ka barong li. But hakani ka janmit ru nga don ban kren halor ka way na kitu ki rong ki ba don ha katu ka sakti bat kata ka day ka jing ko ngu ka rong ka baning kong pikin mau mi pendat imes ha katu ka sakti min last week dia ka day siya pang ka jing ko ngu ha kani ka janmit ru ka bangingin ya nginya pet ayu Blei don ban hikay yang mo ti nginya pet ken ka Bible ka don ayu ban kren halor ka jing ko ngu don sibon teli ki khot na ka Bible ki ba ngiyo ban puli sya phang ka jing ko ngu hende ka phang ka ba ngala shim ha kani ka janmit na ka Ktien ka jong U Blei ka long na ki proverb ka lenong ka basaw ka dukhat ka ba shi po ti pindapet ha ka screen pinyo ka tu ka dukhat ti puli lang bat ngaken ya ka tu ka dukhat ki proverb ka lenong ka basaw ka dukhat ka ba shi po ka ong kumno tu sngo kukhun batu pediang ya ki jing ong jonga ti ki snem ka jing im jong me ken long shibun to sa shi sing in yo ong biang hep khna ya puli mo ayeng tu sngo kukhun batu pediang ya ki jing ong jonga ti ki snem ka jing im jong me ken long shibun ti hang ni U Blei ukran chapang ka jing ko ngu haba ong tu sngoy ki jing ong jonga ka mo ban ko ngu ya ki jing ong ki jing U Blei ngangit baro na pipi sngewthuh de haba ong ko ngu lani ka jing ko ngu obedience de ha ka English ni ong ti haba ong ko ngu ka mo de yu kamut bangin le ya ka ka bala pha yang ni de ban le ni em ban le ya ka nu ka kam bala pha yang ni manu basit pha jing pha yang ni lam nong kumno U Blei u pha jing pha yang ni ban le ka nu kumno ngin sngewthuh U Blei u ju pha ling ba jing nu ling ba I mei i papa ling ba I miss ling ba ki ba he ki hinmen ki jong pi ki ba he ki ba san de ki family members rani kinu ki bangi ya kendu de ki ba kham san ki pha kam ne si ni mo ti ha bangi le ya ke ka ba ki hikay ki pha yang ni ti ka ta ka de ka jing ko ngu mo ti jayu ladangi ko ngu pielong em ki khna ki ba ko ngu ti haba fi ko ngu chi jayu chi don ke de shalenda de shi yo ke de ne em bat ladangim ko ngu ru ni ka don ka bainong ka Bible ka kran shai ya ka taba ka don ka bainong habangi ko ngu bat habangim ko ngu ru kumju ti bangin sngewthuh shushu syapang kata ka ba U Blei ukwa ban hikay yang ni bangi di banong ki ba ko ngu ya ka Ktien jong kawan ra ani ka por arteli kinuksa na kabay
mo shapang arngut ki briu ngi pet mo shapang ki lingkot kana mengin sngewthuh ken jayu habangi ko ngu ba jayu habang ngim ko ngu tie ka bening kong ka long shapang u im sol ka bening kong ga di shapang u im sol ngangit baro phi tip dei shapang im sol im bening kong du jang ki kon Israel ti ne em ti U Blei ti ula pha ya u Samuel mo ba unlong u utaw nong itu lupau banet ban pensle u Samuel but u Samuel la long im mo boleh la thum im ya u Henry habangi puli pa ya ka jingem ka jong u Samuel khamtam habangi pet ya ka dangi pet ya ka tuka naka Bible kata ka long naka kitab baningkong u Samuel ka lenong ka bakat san ter kit khot baningkong ter ni puli ku tu ilap ba u Samuel u le ya ka kam ka ba U Blei sngau tenat Tia ke ikata ke jayu mo ngi pet. Tia la ong ba hakapor ba kini ki Amalek mo kidi kinong shun jong ki kun Israel kidi ki bam nget ya U Blei ba em Blei sha pipi nget em U Blei ba em din em ngi baro ngi nget ba udan U Blei jong ba em ba sha ba kraw ni kita ki Amalek ki nget ki long kinong shun jong ki kun Israel Tia U Blei u ong ba uong kan hau Samuel uong bo unit ong yu sol bo udeban let banyak le thamai kiniki Amalek but U Blei unsa ai ka jingjok ru hau ni u sim sol Henry ula batay rupat ayu bu di bande hadien bula job ya kata ka thama mo tiu ni u Samuel ula le kendu yu tau sol ya thu lingba kanika kitab baningkong Samuel kalenong makhatsan mo ti U Blei ula Samuel la let ula ya thu ken ong ba U Blei ula ong yu so bu di benya le persha ikiniki Amalek but haba u job ayu di ban le U Blei ula ong ya usol bu di ban penyap ya baro kita kinong Amalek mde ban pelat im I weiru nadu ki baretam hadu ki bala temen di ban penyap lo ya ki baro mo nangta ya ki jingri ki jong ki kum ki belang ki masi kum ki lang brod sibon ki jingri kita kinong Amalek ru di ban penyap dot plan dei ban shem ya ki tiu tau sol ru la let mo alet ban hiar thama gunta bat kila job ti onda kila job la jayu ne usol kita ki brio mo ta ki kon Israel ki bla le thama bat usol bat kila job kile kumno ki kita ki langbrod ki ta ki jingri ki ba sngat ki ba plung ki ba ba ki ba biang ba bat kila kum ibang kila shem ya ki kila penyap dot iki kila shem ya ki bat kila ya lam ya ki bat pe hang tu gador ke screen pem ke screen hai kani gador pem kita ki langbrod tu ki jingri be ki lam gitu ki brio gitu ki kon Israel mo kila ya lam shaka jakala jong ya kita ken kila shem na kino Amalek but fitem nem yu ta usim jong kino Amalek ru yu ta u agak usola dia kuno klem shem penyap yu u ndi ula te la komu la ya lam lang yu uru hakata kapor mo ti ondala alet usol kila kemen man kila job kila yo banyak ramo ya kita ki jingri ki basngat ki bapelung ki ong na dakini ki jingri in le kumno ngin sa aingu thang yu Blei ngin aingu yu Blei kin mo ban yu menchua ki le kumno haba ki kwa ban ong ku Blei shibun yu Blei ki ari ki jingkinya kum tua kamar Blei mo kaduan dikini ki kun Israel ki ong dakini ki jingri ki basngat ki bapelung ki Amalek ngin let ngin sa aingu ha Blei ken Blei un sa kemen ba sol ro hoi uang mynsiem mo le si ula perkamtam hoi U Blei un sa kam semua bang shu na lor ba ngala ko ngu ngala le thma ngala job mintangan aingu ro dikini ki jingri ki basngat ki bapelung U Blei te un sa kemen ba Henry jayu U Samuel ula tip ya kata U Blei ula wan pau biang mo ha Samuel nung tu lupa ula bitar ula susi adu kata-kata ya ke jingle ke jong usol na Blei u klembut tek kombo ong U Blei ti ulo ong yu Samuel ong ngala babi banga diet yu u ban nong sim mo ba halor ki kun Israel u kham ko ngu ya nga ti ong ngan diet no da u
way pat banong sim hakajaka jong tu pa ken yu Samuel ban ya thu yu ti ula let ni Samuel ali kendu ya ni usol pi tu kadur pi tu Samuel tu temen udi Samuel bat tu du sim sol pi inem sis kendong gidong gitu ki jingri tu kendong ti uni usol klam ya tu ni Samuel ula te osngoi kita ki jingpa ki merat mo le si ki pa ki belang ki me ki apa mo ti Samuel ula tip ki jingre ju tu ong ken ba Blei ula bitar yo ong ula kala pamut mo hakata ka singi Blei ula ken tat no ya usol wong ba hakajaka jung usol on samit no sada way pat im uban khambha ban yo ba ko ngu yo Blei ti hang tung yo ibam pi ine Samuel ule kumno o sol ule kumno ula babi ula long la tiang ni nga sa shakni no e kani ka jinglong sim janga tang ni tai daw fi ine uklem but thik ya ka e ka ba ula batai Blei dei ula la ti yu ine ubat ya ka ya ka jan ka Samuel ukarpat bo Blei un map yu hindai Blei la shu ban ma un ma ula sung si plat marba ula bitar ya ka e ka ba ula le ti hab kena kyrteng si kum setla dai video setla na jiko si kum setla dai bat ka haba setla ka push ke bam sngewthuh na den hadu ba Samuel juli kendu si usol hadu ba unda yap ki ong haka Bible mo ti hadian jung tu kuwi ke jingthmu khanna shapang utu sol nget fly sngewthuh e ke jing setla ka jong ba ke ka bai nong bula yo nginya le ko week activity mo nyelek wege activity baru fianang na banchna lieng fianang banchna lieng kena ni mynsiem ni kong bayang hang ni ikwa apa banang chna lieng ti ngala pet ken mo kumnu banchna lieng ki don ki kita ki instruction ki jing batai ki omba habang isna ya ka lieng na ka lingkot ken di ka lieng sisar ka lingkot ki ong nang hi haban shim ya ka ni ka kot ka piece of paper mo ki ong ka belong rectangular ko ka drong shi liang ki ong badrong silang ini ka khamdrong sini sini khamning kot ki ong nang ila ban snaling daka kot kablong rectangular ndai inga pet mo namar ba ngathrai da kot ka ba saudong lu kham suk tu mo ni sna mo nya persang ban sina da kot ka ba saudong mo be lawan ra ni kot pe i kalong saudong be ka julu dei kini ki size dei na baro kendong kalong square mo ki ong the English square mo belong equal on all sides dei nya persang sina mo ti ki ong na hab khliap kum ni hana hab khliap kum tu khliap tu tanginya khliap mo nang ta ki ong penlong ni penwan kum tu bandu nap na ni na lor baksa satap don shu dei na engan khli kum ni ban le ban khliap ani kam wandur kata kamlong kata kaliang kum ta tonginya persang mo manchna sa kowe dan sa kowe ka paper ikong ka badrong siliang mo tinya pet minta kani ka paper ka badrong siliang pet ka belong rectangular nya persang ken kumba ong mo nya pet kai ka long sisana ti ki ong kliap kum tu nang ta ki ong penep nang ni kliap kum tu arliang penep nang ni kum tu to la le nang ta pirim ni batam nang ni katam dei ni batam dei ki ong kliap sa kuntu tolak kliap kuntu kliap din nasin siya din kuntu kliap nang ta ngisim nang ni napo kuntu nang ta ong kliap kuntu ni kelawan si Syari kan dujung kaliang dei kalong ni yang kata kaliang ani kalalong si Syah kata kaliang hatunya penyeng kayeng na em kata kaliang ani kayeng do menne pa kamlong dei kan ni away dei kamlong pe inem laong dia dei miss reset la dei habalaong le da ka paper ka bajong sinyang ni ngale da ka basaw dong ka klemlong dei ne em ti pe minta pangale da ka bajong sinyang kan ni kaliang hai kala along dei ti pikan mau ni na ka Bible ru siya pang tuwi ubriw ubala khamtam men ubasnai ka liang ka ba heb ha pikan mau ni em gini ki heb kana ki start ka dei uwi tu briw de no wa ti habang ipuli na ka Bible
kata kalong nak kitab Genesis kalau nong kaba henriu hinyo pra kandai ter ni puliam ka keren sepang kata ka jingshlei ba kumno oblei khot yo noa ba un penshlei no ya ka perthei dei na ba bon ba ki ba pop ti lo ong yo ya noa ong no bo de ban shnai kata ka lieng ka ba he ba lo ong oblei bo de ban shnai kata ka lieng ba pitem ne oblei ukham ong yo noa ong noa sa shnai lieng kabahe kum tamo ene ublei udah batai tek dangi puli ene gitu kilen nong mo selechi ye sa puli dan ada kani ka jingkren sa puli mo hab kana sa puli sawat na ka kitab Genesis ka kilen nong kum tu nriu ter mo pinsalap pa ublei batai tek yu no wa kum no ban chinai kata ka lieng do jat dieng ayu ban chinai kata ka lieng nang ta kanika jingrong jong kanika lieng ka pinkyang jong ka lieng nang ta ka jingrong shajrong kanika lenter mo ki ong ko katnu ka jingrong la batai lu blei tek nang ta bau de ban chna kum ta nang ta dadap chna unta da ka ka lieng kanang ba ka lieng kanong ngam PNM pe tu ko doru PNM tu nu wow dang persang ha screen pe nu wow udang pen kre ban chnai ta kaling tek kum ba batai ubleu la le tek la wat khanang lu ta udieng ba bala batai ublei nang ta tek kum ba batai ubleu la buat mo tin ti PNM tu kaling menta kalalong na em kum ba chnai mis dai minere tu la long dai tin em ti turu tu kaling nu wa kalalong de pe tu screen ka ba he dai ne em ka ba he dai le sila ban ong ba ubriu ban ning kong du ban sna mo ya kata ka jhat ka ba he ba din em but dala wan shisha kata ka jingshlei ti unowa lembat ka ying jung ulai ngot ki khun ka lok jung nowa ki lok jung ki khun jung nowa lembat ki mrat ki bo blei mo la batai nowa ban penrung po jang kata ka ying ling ti la rung la adap dai dia dah ada kata kajing shlei nganget baru pia tep em spang tu kajing tu kana kajing shlei ka nu kum tu ka shlei sao po sngi bat sao po me dine yang bat ada kata baru tu bleu la penrang rengkyang biang ya ka kendo bat la jayu pet fi inem tu ka dor ha screen pet unowa lembat ka lok ki kun chin rang lai ngot bat ki lok ki jong ki lembat ki merat ki la yo ban mi na kata ka liem kamut ki la em na kata ka jing shlei dine em kilalat em na kata ka jing shlei badha pinda yu iba hadien ha kalen nong ba khandai ka dekhot ka baning kong ublei ula te jutang ba unowa ro uang kumno ula kyrkhu yu unowa ba ka ying ka jung ba kinang roi nang par na ba kila ko ngu tek kumbala batai blei dene em shibula da de bu nuwa mo un som start kumbalong usol mo shibun ang hapo bu blei ong shnai kata ka ying lieng lesin ong nuwa to da shimdu ni wi ja dieng ru tharai long hi da shnali yu kalong hi ta ka lieng mo la ni shibu e kata ka measurement ni ka jingthmu bu blei la ai thik ya ka lenter ya ka pen kyang ya ka jingrong mo shibu blei la ai thik nuwa ong to da duna kan der le yu mo ni le tharai ka byang lesin da de bali nuwa kum ta tharai fi tharai kata ka lieng kan tuat kan tuat halor jong kata ka bachlei kala ban ngam la malong tu menedi mis dei isna ikam sngap bai ke instruction kambut kamlong kata ka lieng lesin no war de bu umbut bai blei kata ka lieng kan num long dei ka unum lat em ma uru la ban ngam jelop lang ne ba kita ki we de ki priu ki pa khop dia plus mo tu em ki tu ki artli ki jing tu khana but piu ine em habro artli ki don la ki jong ki jing hi kai dine em u sol ulong u baklem ko ngo klem bu tik mo patai blei but nuwa pan ka jing ko ngo ka jong u kalang ba u bu tik kom ba patai blei le tik ti ngiru de hab khana ni long kum no ngi man kapor ni julong ki khana ki ba kum no teng ni ko ngo teng ni so ko mangila ko ngo ndai ni le kat kum ka jing sthu jungi dai ti kei ka jing hikai ka bang yo na kani ka jingthmu na kini ki atli ki jingthmu khana mo ke ka baning kong ka di kum no nganget baro fi sung thu de fi tip dai ni dei ban long ki ba ko ngo kum no wa ban le tek kum ba pha blei yangi pinong kum no mo mes kum no blei ngam ju asong te blei un phai e yangi kum
kumno mo ngintip u Blei pha yu hende u Blei pha ling ba jong no ngidan ban no ni ka sa khandong ngidan be mi me papa ngidan ki hinmen ngidan ki bahaying ngidan ki marjan ngidan ki miss ha ki Sunday school ngidan ki sir ki miss ha school ru ti kita ki jupha jing pha ne mingi ki pha dai ti ngi le kumno ile ne em kum balong ngilong nem balong nuwa teng teng no miss go home do this homework in a plain copy kamut kha ka copy ka basa dam de ban le ka ba kum the one next day la le ta ko homework one ban one le man ha ka copy ka badan line jayu de le kum ta jayu sha punish ban man de imis la dom em no kem bu tik tik la ni de ong ime to si sha yang ngi ni le ka shi phang shabar tilong hoy kili le kai tama wale kai shutu ka liang mo wale kai wa le le football shutu ka liang pe yo jai e mo ki bisin tiun la ne kum ta dai ti dalet pa lem no ni bang sha tai sha bi jaka ri kham he mo ka jaka le kai la snu bang shuri kon san piao aja yu lapat ka yit ti ba lapat ka yit long gum no sha bom dai sha kini san bat bol bi e sha yalam shin sha bom san dan du san ka le kai dai kata ri ka bai no bai long wal le kai sha tu le kai sha wi ka jaka ni ha basa la chi yo bai nong dai te ni ha ba ko ngu pat yo ru la ka jong ka bai nong ka ba ha dai ne em dim kum balong unuwa dai ba usol nomor ba ukam ko ngu uyo ka jing kentat ba ka jing jot ka jing yap dai hadin ndai unuwa pat nama bu ko ngu tik tik U Blei uyo ya ka jing pin em ulat na ka jing shlei na lor kata U Blei kyrkhu ri ka pateng ka jong u dai ki khun ki ti ki jong u tie nang tapan ka sakawi ka jing kai pat ka dei kumno ka dei ngin ko ngu ha ka nu ko rukom ha ba pha jing pha ngin ko ngu ka nu ko rukom shibula ong mo la khot hep ui mai wan chini wan sar ka ni ka kamran ma ka jabo tie la ong to ong kom ta dei wa da dap 10 minit ru ka yeng kam pat khun khat san minit ru pat khun hadin steng kenta ka khut ta ka yeng kata ka di jing ko ngu kata namar ngimle wud dei ni haba ko ngu kumut masan pha ding ni pasang ban ne wud dat no stang dang idon dak jong ki kam yong ap mo mai kendia ngin pendak tai ni bakar ki ni sale dai hendai ngi pat ni le ala ka jong kamon ni le ala ka jong jing song thu ka jong ni pen up shuai ki wei ni sale hadin kata kam dei ka ba mo dei ban nom ta haba ko ngu kumut ni le lo wud mo nang ta de ni di ban ha ka nu ko kom yin pen i bangi ko ngu ni le ek nu kam daka cheerful face pi ne mi tidur kamu cheerful face kamu ngile da ka jing kemen da ka donut ka ba kemen di ban le te le ni ngathat ngat ni pha bitang yang dan dai ni shet thanum ta dai ni dong ali khra kono ni ngarak sudah mentan ru khra kot biang gum ta le ni ngadang shi ngam yo ban chong that ndia ru pha kam kata kamu pilih andre piham le da ka jing kemen dai kata kam de ka jing ko ngu basi sha ha ba ko ngu kamu ngile da ka jing kemen ngim khnyum ka bible ru ka khang yang ni bangin khnyum mo ngin le ki da ka jing khnyum mo tim ngange have kana flyer sngewthuh em shapang ka jing ko ngu ti pi kwa ne malong ki kana ki ba ko ngu kwa dei barong kwa no ko ngu mar kadon ka bai nong ko mo ong men ne dei ha ku ka bible verse kala ong ba kum no ti ka kisnem ka jing em jamikin long shibun kumbalong unowa bagi kun kila nang em shu nang pendlan ni kisnem ki karta jong ki ne usol ba tangka no uhap usha pen uyap no umla ban islam ti ka don ka bai nong mo le si ha ka jing em jing ni don la ki jong ki bai nong yo ki rewards mo ha bangi long ki ba ko mo ti sho bangin pen ko de ka ni ka program pen kan ma pi ba ha kan ni ka jan mir ngilaya crunch pang ka e ka tu ka wei ka rong ha ka jing em jing ka jing ko ngu ka jinglong ka bangi di bandon nang ta ba ko ngu ka mo ngile ka ba la pha yang ni dei ba jayu bangi ko ngu ngiyo ya ka bainong ka babaha ba ha bangim ko ngu ngiyo ya ka jing jon dei ne em ka wan be ki ka basnew but ha ka nu ko rukom ngin ko ngu Aku nur kom ngin ko ngu da ka bangi le wud ha ba ki phai ni le kloi kata ka kam ba ni le ru da ka cheerful
face and cheerful heart. Mo da ka don hot ka ba kamen da ka dur khamat ka ba kamen. Tiu Blei Un kyrkhu ya kanika kubor kabala bala pensngo ha kaniga por nget U Blei Un kyrkhu yang ngilang baro ba unang ai bor yu piki hap kana ba yang ngilang ru bangin long kita ki kun ki jong u ki ba ko ngo ya u ti shwa bangin penkut tungin nyalet lang ha U Blei ha ki jing tuai. Putra Jisu be ni ai ngo ya kaniga por ka ba mimela ayang ni bingila ban snga ban sa skor ka Ktien ke jomi pendai try ya ki Ktien ke jomi kin try ki donut ki jomi we bi be khamtam e ki hap khana ba ai ka bor try bingila ban long ki brio ki ba ko ngo hagasni ji imji ma man lagasni inlong ita ki kun ki jomi ki ba job kin a try Jisu be ba ki ba le e ka ba kabala pha ingi da ka jing kamen kin a try Jisu be da ka donut ka ba kamen penshat bor kin try ingi na ka wake snish ka way pat kumjuru ya baro kiba don benta ha kaniga program yuki ya ka good news TV channel ro kumju ba kanang la try ban sakhi ka kyrteng ki jomi na ka way ka por ka way pat kin ko try Jisu be smoi ki jing khakar pat ki jomi pai ki ni baro nu idam ni pan ni pedyang ha ka kyrteng Jisu Christ minta do ala kataro amen.